ujis Chris uong ba pipilong ka jingshai pipilong ka malo chong ga berthai manga ma phi ngilong ka jingshai bat ngilong ka malo habong ka jingshai ka mut ba kibru ki yo I ya ta ka jinglong blei ka badon hanga phi habong ka malo ka mut ba kibru ki yo sngo nangana phi ya ka ka bangi keren ka balong kat kum ka mon ka jong blei ka bala ro ban yalam ki we shaka jing shisha ka gospel ka jong ujis Chris bat ngimla manlen ya kata bangilong sha kum ki khon ki jom le ki khristan ngilong ka jing sha ba ngilong kamlo keren ka jing yep her haba ki bru ki page shangai shpi ye ki bru ki bala pdiang shisha ujis Chris haba ki bru ki page shangai shpi ki yo I shisha ka jing sha ka jong ujis Chris ki yo I shisha bangilong kamlo haba ngi keren bat kino ki bru ki yo sngo sha ka sur ka jong blei ka basawa na de gaji im ka junga ber ka jong pi bat ngimla man len ya kata bat ngi de man yai long kumta bangi de man yai long ka jing sha bat ngi yai long ka mulu shano do ka jaka ka bangi don ha ka jaka troi ka bangi don ha ka yeng ka sem ka bangi don ha ka office ka bangi don ha ka no ka jaka ka bangi don ye de man long ka jing sha bat ka mulu kibru ki de ban itho ujis Chris kibru ki de ban yo snow ya ka era ka ka balong ka jing man toy ha ka ba ki don lang bat nga bat phi ka ka ba kibru ki yo I nanga na phi man laga sngi lanik ka ba kibru ki yo snow nanga na phi kum ki khon ki jong ble ka ba kibru ki de ban yo snow na ga jim ka junga ber ka jong phi yo la si ngi shai kren ye ka tin ka jong ble ha ga balang ka bangi don le ne hanu ka jaka ka bangi don yo la si kibru ki shai yo snow ye ka kerteng jong ujis Chris na ga jim ka junga ka jong phi yo la si kibru ki yo snow bangi yalap ka gospel yo la si kibru ki yo snow bangi yai kren ka tin ka jong ble ha ka nu ka jaka ka bangi kren ka shaki ying sem shaka balang le ne hanu ka jaka yo la si kibru ki yo snow ha shaka jaka tre ka bangi don ka bangi yai kren spang ujis Chris bat kambiang tang bangin pensawa tang bangin keren spang ujis Chris re ka dero ingai phi bangin pen I kibru ki de ban yo I jisu na ga jim ka junga ber ka jong phi ngakan mau yo we bru na ka tin ka jong ble utau de sakhayos ule asngo spang ujis Chris hadin ba ule asngo spang ujis Chris ka ga bajia ka long ba ukwa ban yo I ujis Chris hadin ba uli asngo yo ujis Chris ukwa ban yo I ubakom no ta ujisu bat ula late da mare ang tin jbre ule kiu hawe uding dembor bat uyo I shisha yo ujis Chris kaban kong kalong uyo asngo kabar kalong ba uyo I yo ujis Chris haba uyo I ujis Chris ukhot yu bat uyo e jipen im lagba daga ba ulate ban wa yo ujis Chris don shibon ma ki khristan hakini ki sngi ki ba ki bakren ka tin ka jong ble khantam haga balang ka ba ki kidon re kalong ba ba kibru kim yo I jis Chris na ki to kibru ki bakren ka tin ka jong ble yo la se phi ki ba pe en ki video manta phi sai kren ye ka tin ka jong ble phi sai kren ye ka kerteng jong jis Chris re kibru kim yo I pan ye u jisu haga ji im ka jong phi ka tin ka jong ble ka ong rom lenong ba kong got khot khat kandai ba kumnu kibru kitip shapang uble kalong ba langba jonga ba jong phi da ka bangi kiyo I ya ga jinglong ble ka badon hanga ba happy da ka kiyo I yo so jong man sim kalatia lanong basan khot ba atwar kide gi jinglong ha ka bangi dei bandon la da o man sim ko uble udon ha po jonga ba jong phi ngin don be yo nu so jong man sim ko jong ble ha ga ne ga chim ga jonga ba ga jong phi la pipule ka ktin ka jublei anakong thasalani ka long ban kong ngin lap ba wapsol pol ong ba don artli hakaba kini ki bangai ha thasalani hakaba ki pen I shaka parthai ka ban kong ka dei ba wapsol pol ong ni ba kibru ki la flash phang ka ta ka jingai ke jong phi kabut ba kibru ki yo I ya ka jinglong ble ya ka jinget ka shisha na kini kibru baki im sha ta ga jim ka bolong katkum ka mon ka chumle baki da don shisha ya ta ga jinglong ble bat ba om tang kumta wapsor pol ong ba la sawaro ka tin ka jong ble napi don artli ka ban kong len ki yo I ka ba ar kalong la sawa ka tin ka jong ble na ka ni ga balang thasalani
But uong bang ngim don kam shu ban keren. Ngim don kam shu ban flash phang jong phi. Namar na phi la sawa. Ha phi la iohi ya ga jinglong blei. But kata kadik badon kam namta junga bat jong phi. Kabang idei bandon ha na ga jim ga jongi. Kamper hado kanu ngila ban kam miladi bang ngilong ki khristan. Hatu ngi keren shpang ujiskwes haga college haga school ne kanunu ga jaka ga bangidon haga office hakanunu ga jaka ga bangidon ngi shat keren ni yaga ktin ga jongblei ngi shat pen sngeu ni sawan ga ktin ga jongblei shakiwe pat ke sem gi bokodor sawan ga ktin ga jongblei shaki parlok ki parjor ga junga bar ga jongpi ni syak keren ga ketin ga jublei hanu ga jaka ga bangidon ni syak keren ga ketin jublei ga balang ga bangidon bat om tang kum tang klub singa ga badon kam bat ga bakham tam ga bangide bandon ga dong kibru ku yo jisu ni nangan pi yo le se ngi keren ga ketin jublei yo le se ngi plai u juskwes yo le se ngi yak keren ngi yak kai ki we kibru na ga ketin ga jublei le ngi yak keren spang u juskwes hoy kita kala abyang Hara kibru ku yo Jesus Christ ni nangan api. Ki yo ni ga jinglong blei nangan api. Namar ba ki babun kibru kimpet halukan nu ngila ban keren. Halukan nu ngila ban yalap. Hara kibru ki pet ga jing ga junga jong pi mal ga sngi. U Jesus Christ ong na kiso jong ki ba pintip yaki. Uong ya kita ginoh kai kita Krislam ler mo. Kita ginong thol pa dalam ler ong. Na kiso jongki ba pin itho iki ba pin tip yaki ka ga ba kibru ki yo nanga na phi ki yo ni ga jinglong blei ka badon hanga phi namar ba yanga ya phi la thaw yanga phi haga dur jong ublei la thaw yanga phi kumut ba haga jinglong blei la thaw yanga phi harai na kada jong ga pop ngimdon shu ga jinglong blei but ujus kris luan ching ga berthai la rangila priang ujus kris hang ta ngin don ni ga jinglong blei ga jim jungas pi hang ta ngin kan pa ko ta ga jinglong blei namar umut sem kho jong blei udon hapo jonga ba jong pi ka ga ba kibru ku yo sngo nangan phi malaga sngi bat ka ga ba kibru ku yo nangan phi ki yo Jesus Christ ni nangan phi yo la se ki yo sngo nangan phi har kim yo pat ya ka ta ga jinglong blei ya to so jong sem ga jinglong ka bangi de bandon ha ga ga jim ga jongi kim yo ga jing jamnut kim yo ga jing sngorit kim yo ga jing yaisha kim yo ta ga jing blei ga badon hanga phi ka ba mal ga si ga bangi ka ga ba kibru ku yo nangan phi u blei u labu ngai phi skni ga berthai ka long bangin pen sngo bat bangin pen is ka berthai bangi long sha kita ki khun ki jong blei bangi long sha ta ga jing sha ga malo ka si thi ga jing ubi ga jong Jesus Christ u blen kor khu